U Bah P S Giri uba long uwei na ki riewpawkhmat ba nang shong shong jong ka thaiñ Bhoirymbong u la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingsngew ka jong u ha kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa ka Cherry Blossom Festival hapoh madan Kotkalang. U la pynpaw bad kynthoh khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa kane ka festival lane ka jingpynkut ïa kane ka tamasa ha ka sngi U Blei. Nga ka jingïohi jong nga kam dei ka Cherry Blossoms. Ka jingïohi jong nga ka dei ka, kam dei, ka dei ka Cherry Handsome. Namar ym don dei Cherry te hangtai. Hapoh madan Kotkalang kumba kren da uwei na ki members jong ka ST committee. Ym don ding Cherry. Kim tip ruh ito ding Cherry. Kam dei ka Cherry Blossom, ka dei ka Cherry Handsome. Dei na kata ka daw ka pynlong ïa. Ba i ka long kaei kaba phylla. Ka don ka dei ka jingrwai, phi sa rwai kita ki balang U Blei. Kaba ong kumno, ki khun u Soitan ki ïanat. Ki khun Soitan ki ïanat, ki khun U Blei ki lympat. Dei hangne nga lap mynta hapoh kane ka Cherry Blossom kaba long hapoh Kotkalang, hapoh Bhoirymbong, Lumdaitkhla, kaba sa long ha Kotkalang. Balei ngi i hapoh ki media, kita ki comments, kiwei kiba kwah ba kane ka Cherry Blossom ka long kaba ïaid beit, kiwei ba kwah ba kane ka Cherry Blossom ka long kaba flop, da kaba ki comments da kine kiei kiei, kane ka long kaei kaba jia burom. Namar balei phi barabor ngi dei ban don ka jingïatylli, ka shnong ka dei ban don jingïatylli. Hynrei kumba i mynta, ka shnong kam don jingïatylli. Ha ki imlang sahlang ngim don jingïatylli, teng teng ki balang ngim don jingïatylli. Teng teng i, wat ha ki dei shipara ruh ngim don ka jingïatylli. Ba sngewsih ban i pat ha kine ki sngi. Don na ki nongsharai balang kiba la lute noh bad tuh noh wat ïa ka sngi U Blei. Kaba sngewsih dei na kane ka daw kein. Kaei kaban jia ha ka sngi U Blei? Kaba ong noh na ki kyntien ba bun ki khun Khristan ki la sahnarphna ïa U Jisu. Ki ong pynlait ïa u Barabas, sahnarphna ïa U Jisu. Ka long kaei kaba sngewsih lada ngi i kumno kum kine. Haei phin i ba u matlah un ïalam ïa u bapeit? Hynrei kumba long mynta ngi i ba ki matlah ki ïalam pynban ïa u bapeit. Lada u matlah u ïalam ïa u matlah, shano kin poi? Baroh kin poi sha nala. Na kata ka daw, kane ka dei kaei kaei kaba nga sngewsih kum u rangbah ban i. Ba ong dei ki khmat ba matlah pynpeit, ba dei shkor ba kyllut yn plie noh. Lada u matlah u ïalam ïa u matlah, nga la dep kren mynne, u poi sha nala. Na kata ka daw ba ong kordit ïa kine kiba ong ba bha, ba dei ba sniew. Hooid, ki lah ban don ba kdew kti ba kynnoh ïa nga hana u sor U Blei, em, nga kren da ka jingtip briew tip Blei. Hynrei nga sngewsih ba ïa kita ki rangbah niam, shaei ki jah, kim shym la mih shakhmat ban pyrshah kum ïa kane kaei kaei kaba ngi hapoh ki dang rit. Ki dei ki rangbah niam kiba hikai ïa ngi, ki pastor, ki tymmen basan, ki hikai ïa ngi ban rwai ka jingrwai ba ong ha ïing mane, "This is the day of the Lord. This is the day of the Lord." Hynrei mynta ngi la klet pat ïa kane. Shaei ki jah kiba kum kita ki nongïalam ki jong ngi? Lada ym dei ma ki ba hikai, kumno ngi ngin tip ïa kane kaei ka jingshisha? Ka long kaei kaba nga sngewsih ba ngan ïohi ïa kine kiei baroh. Haba ki paralok jong nga ki wan, ki kylli kaei kaba jia, kaei kaba don hangtai hapoh madan. Teng teng haba ngi i ba kum kine ki program, ki ong ki don, lah ban dei ka jingïaseng bah, la ka dei jong Catholic, jong Presbyterian, lane jong kano kano ka kynhun, ki ong ka jingïaseng bah. Hynrei mynta kaba sngewsih ka long ba ki ong ka don ka tamasa bah. Ngam pat i ka jingim jong nga katne ka rta ban don ïa kata ka tamasa bah. Hooid, ngi tip ïa kata ka thma bah, hynrei ka tamasa bah ngim shym la tip ha ka jingim jong nga. Ngam tip kita ki nongïalam ki la ïohi ne em ïa kata ka tamasa bah. Ngam pat ju sngew haba ïathuh khana ki ong ka tiket ka poi da ki 2000, 3000, 4000, 5000. Sngewtriem bad sngewshyrkhei. Hato ki khun samla jong ngi kiba don kata ka sap ka talent, kumba long kine ki sngi kiba mynta ngi i, bad ngi dei ki khun Khristan, la hikai ïa ngi ba ong ïaid kum kiba stad, ym ki bym stad. Namar ki dei ki sngi kiba sniew. Lada ngim nang, kumno ba ngin kiar na kita kiei kiei kaban ïalam ïa ngi? Ngi long ka lawei jong ka jaitbynriew, ngi long ka lawei na ka bynta ka balang, ngi long ka lawei na ka bynta ka shnong. Lada ngi ruh ngi syrap lang ha kata kaei kaei ka jli jong kata ka bom ka jong kane ka pyrthei, kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong ngi? Nga sngewsih kum uwei na ki rangbah ba i ïa kine kiei kiei. Nga kwah ba ngin i ïa kata ka jingtylli, la ha ka shnong lane ha ka synshar khadar.